ya sedang no ikani ka jing shakri ka jongi ha kani ka stem bat nga ai kuble ya pi iwe adu I pastor I badan lembat ngi ki rangba jong ka balang ya pi ki hep kna nga ai kuble ya pi ha ka kerteng ka bathyang tam ha ka kerteng ka jong uji sukres unong pendem ujongi bat nga ai kuble ru ya pi ki hep ki kna ki badan hala ki jong ki yeng ki sam ki bapet ya kani ka program jong ka jeseng kna balang Presbyterian Mauro lingba ka YouTube channel jong ka balang but haswa bangin ya chaprang habai dai ba kani ka program ha kani ka step ina le khmat jung ublei ha ki jim duai ngin ya duai ngin khabrib ela ki khmat ngin ya duai khabrib kan nonon ki bapet dong ni duai kublei ku kpa jungi bahab neng ni ai ngo ya me ya ka jingri ka jing sumar ka jong me ya ka jing im ka jongi menemen mi hi baro shimiet bangila pat ban khi kumni dang step ban yo ban wan rung ningkong e ha ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong me isn e able ba it ban dan lem don ringkat bat ni ya lam ya kani ka jing shakri ka jongi na du ka bas dang hadu ka bawai no ka jong ka ba ka e ka bangin yo ban pendap kan omlong tang kata ka jing pendap rukom henre kan long shisha ka ba priang hun ha khmat ka jing isn e ka jong me kurkhu ya baro ki nong e shim benta bat pen kentang ru ya ki atra kumjur I nong kren jis ba it iban sahasam na ka ketien ka bukut ka jong me pen kentang ya iru ablei dalam dan ringkat ri kani ka sngi hibaro shisni ha ka bangin yo ban shakri lai luot ya ka kerteng ka bukut ka jong me dalam dan ringkat ru ko pai ka jing im ka bnangwan ha ka ya kisngi ha ka jing im ka jong I atrai alama me dala ujong umen siam bukut ujong me atrai sngo ko pai ki jing duai ki jongi ki shakri ki parit bat ki bapom bat tuma bro ki pop ki jongi na bai ki ni baro ngi pan ha kerteng justru no pedim jongi amen Badmenta ngin yo ya ka jingpuli na kaktien ka jong ublei na I Daniels imli o sngop hama benga na I Daniel sau kumi but ka jingduai na I Silverin lingdo nonglan but shwai kata ngin yarwai ka jingruai ka bakat lai na ka kot jingruai kena ka jingruai ka bakat lai ki kena Jerusalem kerteng Jesu ruai Shedrehem ki kena bamentaru ki ruai yaro ya ka juo Snap, ki kena ki yarwai, snap, ki yaro klem dawai. Jam hosana, ya utrai. Bro lai teli ki tukhan, bat ka chorus ka jingruai ka bakat lai. Kena Jerusalem, kerteng Jesu Shedrehem, kena bamentaru, kiraya roya kaju, snap, kena kiarwai. Snap, ki aro klem dawai. Jam hosana, ya utrai. Nahikai ban inyutrai. Ban puli kaktin klem wai. Benti shabreng di banyo. Buram ai shublei baro. Snap, ki kena ki awai. Snap, ki aro klem dawai. Jam hosana,
bat krau barolang ki rai lam ki sur babang rendang bas yang ki penjam Hosana ki bajrong tam snap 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 ki kena ki arai snap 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 ki arok landawai jam Hosana jam Hosana jam Hosana ya utrai Suabangan jo ya kani kajing tua yang pulih kado kan ni nak tinjung ulai kisam dekat baar pelai nikang ada baar utrai ulang unau aprang berjangah ngam kerdu u penkia ya ngaha kaca kaplang bajar ngam u yalam harut ki ki bajajai nak aborum ulai aman Tungi luai. Ko pa singi ba neng hakni ko por yuan ai ngo tai gi jing isin ai gi jong me ki ba me dari kat atrai borot nu tayo ro trai hadu kani ka step ko pnai ko me la ai ngi ni ko por ban yo ban kio atrai hakni ka yeng ba kentang e jong me ban yo ro teng ka ba em ko jong me ti isin ai ba pen kentang ya ka khnang bi we we man siem ba ko do dan hani ko por yo ma atrai jing trai phala jong ma siem ba kho jong me ro trai dari kat ro tai nam ta inong kren ro trai iban sam ya khubor ga jong me ro trai tu ai mi I ka jing start ka bor ga jong me khnang me ki jing krem I krem ni ka por ki long ki jing bam ki batei ka man siam jing we pi we khnang bangin penton kam ya ka bangin le ki e badi bu ka man jong me ngin pen so pha ya mi khang tam ro trai bangin long ki khon ki bari kan dong ki kom ki jong me ro trai doring kat ro trai be ki ki we bam lan wan ka ni ka por le si ki don ro trai ka jing pang ka met ka met ka jong ki ro trai tu ai ki kemet ukot bakiar o tebi ki ban wan o trai ka ye ma katang e ki jomi ban yoro ka teng ka em ka jomi ro trai dan nak de ki ro trai ki bam tre so wan ka ye ma katang e jomi namar bun na ki trai ki wat ate ki ni jing so bha pa the baro ro trai ti isen e ban kata e ka donot ka jong ki ro trai begin I ka jing shai ka jomi begin ya snow ya ka ya katien ka ba em ka jomi ro trai begin play ka donot ka jong ki ba men rung trai ka donot ka jong ki we pi we ro trai dari kat otai begini kari ke iet ke jangi rotai mentah balawan diu kelam jingpang COVID-19 rotai bon ki bala sakta hal ni rotai tu ai ki rotai kamet ukot bakia rotai begin so thu rotai ba mi long no ban kia badan bortam ni ke baro balawan penjami ngi jingpang rotai ki babon jai rotai dan up dei joki rotai ki bala do rotai ki ba iet bathan ki jangi rotai tu pesau thu e ki rotai na bor nambar bon na ki rotai ki ong bagi la do jingker men rotai ndai tu pesau thu ki ba memang cuci no cai ki bangit jom lanu ru cai dari kat cai nam ta bani we pi we ro cai nam bon ngi ro cai ngim dang wa ro ti kini jeng so pha ba the ba ro bon ngi ro cai ngim so thu te ba ka jeng wan ka jong mi ro te ka la jan ro cai ngidang ni pat kindet ban ri ro cai ki ba ro ba kum chu pen kreat se ka jong ka em ka jongi pen thau thamai jong ka em gi we pi we khanau bang yo ki long mi ti ka chaka shok ni ba mi la pen kreat gi we pi we ro trai ba dari kat ata ba kani ka je seng ro ba wai do ba kut ro trai IT ti ke ba em ki jong mi ro trai ba to map ra ki pop ki ring kang ki bang pen jo so si me la ka si da ka je san pani burok teng ji stress pe em ji mata lak tar amen ngapen pau ka jus ngongo ya I Daniel sau kemie I bela puli na ka ktien ka jong ublei bat kumju ru ya I Silverine lingdo online tu ublei un kurku ya ka jing em ka jong pi ha pi yo ban pendap ya la ka jong ka benta bat kumju ru ya ka jing puli ka jong pi kum ki hep khna ki berren bat menta ngin yo sngo no pat ya ka jing pen banana I general secretary bat hadien kata kar pat ki ushers bakin sngo bha ban walam ya ki jing ai ngo kumju re ka donation box shani shakman
ban ngakar pa ru ya i Mr. Balmi lingdo nong pure ba in sngo pha ban pen kentang ya ki jing ai ngo ti ngakar pa di General Secretary ba in sngo pha ban ai ki jing pen bana. Kenipat kalong ke program nak bentala syam tiyo kata ke arterik benai me arja arpuwei in yo no ilam na i chairperson ino ilam jingrai na i piba ya ritingen warjri i organist na i Jeremy Nyota inong police dang na ida day pla lingdo nong lan inong duai na i bucket bok lang lingdo nong pure but inong keren na i Mr. RG Suting han om biasa sisien kini kino syam benta nak bentala syam tiyo hilong ino ilam in yo na i chairperson ino ilam jingrai na ipi baya di tingan warjri i organist na i Jeremy Nyota inong police dang na i ida day pla lingdo nong lan inong duai na i bucket bok lang lingdo nong pure but inong keren na i Mr. RG Suting ini kilong jing pen pernah leispo. Tongin duai. Kaburom makajing rot try ka long tang chame ubla don ka bangi lemaki singi kita yo ki bla late no what happening jing e bangi ma ka jing em jingi hen le try active isnai dan bor jo mem la kem la dam la sumaringi hakti ki dan bor jo me ka do ne ki khilip mat kum ki kun hep khna ba yangi lang bor la khat so bas ke yeng khun ni tang jo me ban shakri bot pandan bor me to isnai to men pen ka tangi we pi we lembani ka por abangi yo mat ki jing ba ma kin jaman sem lemba ki jing ruai bangi ruai lemba ki jing duai wat kham tam jing sngap ek tin ki jong mi today snei ta men don kam an ngi lemani kan taba in yo atrai ki ting mar ek jing ba ma ki jing em ki jongi e bangin tei e jing lo man sim jing kun kun hap khana trai kan ran ni wara hani ka pol ngi jing ai so bha shaka kam ka jong mi ho ki long gi baret haban new jor ki jing ku jong mi ene to snei men ku lemba i mei pa jongi ba kum ki samla la ki jong ki kam ki jam isne mai kul khu ki bangi nang man roi na wi ke post week pan ba kham tam atra mi nang la ban ai kham bhas ka kam jong mi to isne men pen tang ni ki jing ai ki baret ki jongi ba khnu nu ka kam ba je seng khnak pen tlun nang ba jong ki atra kan dan kan long ka bor ba ko mi ta ki artli sandli ki pu ba artli ki dok kha tra yak ben nang man roi na wi ke post week pan ya ba lama gospel jong mi kan ki shop phang atra kan ran to isne men e no kan kan ta dang sa kham tam ni so yak tin ki jong me isne men pen ta ni lang baro le mani ka por ngi pan ki ne ba ting drawing you just this unta ata ki bom chiklo amen. Ngapen pa ka jis ngongu ya i General Secretary ibala ai ya ketua ka jing pen bana kumjuri Mr. Balmi lingdo nong pure ibala bu ha ublei bala pen kentang ya kitu ki jing ai nguru bat nga pen pau ka jis ngongu ya ki ushers bat kumjuri ki para samla ki ba pendap ya ketua ka registration haswa bangin rung ha yeng mania tu ublei undan lem dan ringkat ba ka jing im ka jong pi bat ublei ru un kurku ya ka jing im ka jong pi ka ba man la ka sngi bat men tapat ngin yo sngo no ya ka ktien ka jong ublei na iwei ilong kemi jong ka balang bat kong ni ai kublei ya pi ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ unong penem u jongi bat ni ai kublei ru kong ya ka jing pelat por khnang ka jong pi bat I kong ru ide iwei ibaju yakit ya ba ya ka kam jong jeseng kenthei bat ya menta ru ibat kum I General Secretary jong ka jeseng kenthei di kublei shibun kong na ka benta ka por ka ba koridor ba people like bat ngas ngau thu ba ublei udan ai ban kran ling ba jong pi bat kum ka jing pen kre ngin ya ruai ka jing ruai ka ba sau po na ka kot jing ruai khna ka jing ruai ka ba sau po ka ba ong ka ktien jong me long ka sharak atrai jing shai ha ka linti jonga kum klur bating shan ha ka por men miet ka yalam yo men sim jonga atien jong ublei ba phla ktien ba dan jing kan show ba kor man la jing kular bala tho ha ka ya jing em jonga kershan bor baro lai tli ki dukhat ba ka chorus ka jing ruai ka ba sau po
các tin trong milang kasharat atrai jing shai hakalinti jonga kun klur batishan hakapon kaya lam yumin sin jonga aktim jong lay ba pala tin ba dong jing kin show ba ko man la jing kular ba la tho ha ka ya jing jong a cơ shambo các tin jong milang kasharat atrai ban ai jing dengan man la kasih la nga shan jing jing tunju babun nga shan ya lutang hamihi aktin jong ublay ba pala tin ba don jing kin show ba ko man la jing kular ba la tho ha ka ya jing jong a cơ shan bo các tin trong milang kasharat atrai hakaburam jong mi ngai Nashem lukas pa jingker ku bakra mami ai kelut hani các tin trong lay ba pala tin ba don jing kin show ba ko man la jing kular ba tho ha ka ya jing jong a cơ shambo. Good morning. Ha ka baning kong ngai ngu yu blay baula ay ngai ka met ka bakot ka bakhia bangala banyadon ringkat bat phi kum ki hep ki berit hakni ka step ngai ku blay ru yakin kit kambaro jongka jinga sengkena kum ju ru ya ka program committee ka bala ibit ban ai benta biang yang sa sisien banyadon ringkat bat phi kum ki hep ki berit ngai ku blay ru ya pastor ibadon lang bat ngi timben basan ki dekhot committee balang kalong kajing singan ya ka jing seng kena ka jongi hakini ka step to shopping poi ja ka jing thu khana khabrep kan barok ngi duai shwa khabrep tong ngi duai ku pa jongi ubah beneng ni aingu yemi pamisya bengin rong ka yeng ka jongmi hakasni hakani kasni ka bakra wa ka bakantang ka jongmi kum ki khun hep ki beret ka jongmi begin yero in pran burom me kerteng ka bakra bor ka jongmi ni aingu imi tura be miri musumaringi na ki jingpang ka babun jat jong kani ka jingim kerpang turai na kani ka khlam nang penlat siliang yangi kat hadu kani ka por ko pa bakodor ka kti ka jongmi ka snam ka jongmi ka long holor ka jongmi namar ka tangi yo ka ya kani ka lat bengin wan sya kani ka jinga seng kena hakani ka stem turai ngi duai ya ka jingda ka jingker ka jongmi hakini ki sngi ki mandang wan ko pa bakodor par ki lenter hasilenter ki sngi ki jingim ka jongi ko pa long lem long rengkat turai hakani ka step hapangini kerani ka tien ka beim ka jongmi ka syakri ka jongmi kam dani turai dei ka ap i ka jing pensle ling ba mun sim ba khu u jongmi trai bi chim ti me ni pelong ni khna ki bandang ban shong khop ban sha skor ka tien ka jongmi khna ma ka long ka jing bam ya ka jing em ka jingi ka baman la ka sni ku pa
Shimti leng bakani kapor dama bikiringkang kipala do mesyam yakini ngi duai ngi pan ngi pediang hakring Jesus Christ. Amen. To ngam don kejing thu kana kebapla ya pi yakini ke step dari kalong tang kejing pen kan mau na ketien kejong ublei kebangi la ban syam kawai kan na kanuksa sepang kejing sengongu inya keren hakini ke step sepang kejing sengongu beling inya keren sepang kata kejing sengongu kum ki hep ki berit yang ini yang ki belasan ru keni ke mensiam kejing sengongu kelas sedang banduk no na pedeng jongi habang ong kam tangan mut kum no kamut ngimlong syuk ki bas ngauret ndai ki benya iet para lok hi kamut kum tang ngimlong syuk ki bas ngauret ngilas ngau kra ngilas ngau meng na aduk dang ret ngilalong ngidadon kata kejing long tingin ya syak skua nak tien kejong ublei kawan rak jimentoi ayu kani kejing sengongu habang ngidon ya kejing sengongu ti kawai naka nuksa ka bangila ban syam naka tien kejong ublei kelong nak si naka gospel ulokas kelenong ka bakhat nyau ka dekhot ka ba khatwei hadu khat kendai sengap ngan puli yakal kalaja ru haba udang let sya Jerusalem ba kila let ling baru na pedeng kari Samaria bat kari Galilea dia haba udang let hapo ka wei ka snong si pongot kirang ba ki bapang nyang tholi kilawan tan ya u kida yeng na jengai bat kia pertajam kida ong ku Jisu kenrat tu isen yengi dia haba ulayu iyeki ulaong haki kilet pen i yeladi ha kilingdo kala jati bakat ba kidang yelet lapen ku yeki uwei ti naki haba ulayu i balapen ku yu ulawan pai bat udaya ro pendon buram ya ublei da kaktien bajam bat lodem krup haki kejat jong udangu yu uni ti ulalong unong Samaria Jisu ti udaya thu udaong om syam lapan ku je kisipau henry hangnu kita ki kendai om syam la syam ki bawan pai ban ai buram ya ublei henry tang uni uwei ti ulaong ha tu yang jot khilet ru kejinget jungmi kelapen khia yami to kani kadi kejing thu khana sepang kejing pen khia jong Jisu ya kispongut ki rangba ki bapang nyang tholi tangkat nongut pada balik pen iu Jisu bau lakon kat no tang wei ndai tang wei balik pen i hau Jisu bau layok biang bau layok ya kajing kot to ngiru ngi syaidan dai ke por ngi pang ngi biong kli ngi suk po ngi pang mo ti habang ngi pang ngi suk tenat ngi suk tenat ne ngim sung tenat ndai ladang ipej ru ki bri ki bapang ngim i tenat ben pej ki nomar balai ki irai kho ki thang yong ki bipu ki mi tenat briu mo ti ngiru ngim jukwa bangin pang ngi kwa be bangin klan ndri kadon pat kapor ba ngi hab ban pang ndai ngi hab ban pang nomar ngi em ubleu labu rengkat ngi bangin yo kita kejing pang kejing stom ndri kita kejing pang kamri pat banlong ka banlet terai kli kejing em kejungi nomar kimet kejungi di tempel ke jong blei kum tau blei umsya bakata kajing pang kan ne islam hangi kan wan kan let mo kalong kajing tes ke jong blei kajing nget ke jongi tingin pe ikini ki bri ki bapang ki bastom ngim itenat ndai ngim itenat tang ba kawan pat kata kajing pang kajing em ke jongi ti habangi lakot ngi juduai habangi pang ngi juai mo ngi duai nim juduai ngiduai ndai dangi pang ngiduai Jisu bun pen khia yangi te dangi lak khia pat ngilek kumno ngiduai biang hi ublei mo ngiduai ngi pen pau ya kajing sngongu kejongi ya ublei ba bangi lakot na kata kajing pang kejongi to pigi kena baro pelit school ndai pelit school shob da pim juduai melakasir ngatharai ka por shob long exam ti juduai ba mo pikin mah bahayu blei por dan long exam tindala pas pada pi aingu ni pim aingu na yo blei ha to ki babun hikin aingu mo ki babun hikin aingu na ma pi diki khun jong blei ti pin aingu yo blei da pila pas ru pinam hun
bapinum duai syu dingin duai ndai to tie ladangi pang istom ru ki parlok ki prajor ni ki marjana ni ki bahayeng ke jongi haba ki pang ki istom ngimdei pat ban pe iben ya kita ki bapang mo ngidi benduai na ka benta jongkiru kenang ba ngin pen i bangidon ya kata ka mensiem ka jing sngongu ha kani ka sngi ha kini ki sngi ki bamenta ha ka jing long jong kani ka pandemic kani ka klam covid-19 baro kari ka perthei kila yo yung niu knyang jingpang wat ha kani ka ri ba iet ka jongiru ndai losar niu jingpang hab we ni wan jing sengru ni hab chong jinga iwe ni hab mendeng mas mo to niu knyang jingpang losar wale don bor tie ngidang lat pat bi don hang ni baro pi de ki bri ki khna ki basat ki bakhlan ki balat yang niu knyang jingpang ndai tingi di ben aingu kerpang ya ublei shibun bah ki briu ha kan ka jela ka jongiru kila yo yang niu knyang jingpang ndai ublei udang iet udang da kerpang yangi benginang lat yang niu knyang jingpang kataru kadawa yang ngaya pi bengin sngongu ya ublei ba ublei udang pelat yangi na uni uknyang jingpang hakini ki benai ki beladep kat baka sorkar kan pat pen bena ban khang ki skul ki jongpi pilalet ki skul ki jongpi pilai kendu ki perlok ki jongpi sibun ndai ha skul kadon kala bangila ban ong bangin yo eu tau knyang jingpang lani kumngi ki bahe ki belasan ring ha belit trei belit kita ngimla ban lat ngi ha ban mi ngi ha ban let ngila ban yo eu ni knyang jingpang Henry Blay udang iet, udang ri kerpang, kesnam ku jungu kadang tap halor jongi, namar kata ngidang lat, ti namar kata kadawa yang ngabat ya pi, bangindon kemensim kejing sengongu, ya ublay, ba udang penlat yangi, na uni kenyang jingpang. Ngidai ru ban sengongu, ya kinong sensyar ke jongi, mo, ya kinong sensyar, lakalong haka jela ke jongi, lakalong haki shnong ke jongi, kirang ba shnong, kirang ba adong ke jongi, ngideban ko ngu ya ki kendon ki baki ki labu ngideban sngongu ru ya kini ki frontliners mo ki doctors ki nurse ki polis ki batrei mit labat sngi banyelek persya kini kenyang jingpang ti kumdungin pen i kita pat bangilong ki bas ngongu ani ki bas ngauret da ke bangi buat ya ki kendon ke baka sorkar ke labu ani ki snong ke jungi ki labu mo Baik kumenta pi wan jeseng baro pi deng lagi mas pi chong jinga iwe na iwe nang tanga nget scam pi tet bahaki kiti ke jong pi man la kapor haki yeng ki sem ke jong pi kita ki bangi but ya kita ke pen i ke bangi long ki bas ngauret nang tangi long ki bas ngongu ru ya kita ke jing pha ke jong ki ngi ko ngu i kita namar kata ngi pen pawi la di ru bangi long ki khun ki jong ublei ki ba pen i syaka perthei bangi but ya kita ke jing pha ke jong ki to kita baro kilong ki lat ki lenti bengin lat yang di kunyang jingpang ndai ke bakong san kalong ke jingada ke jong ublei ujisu lawan cha ke perthei mo ban sayap halor ke ding phna kasnam ke jong kalami haulum kalbari kalong men penkhia yang ngi nak ta ke jingpang ke jongi kiba wan ha ke jing im ke jongi to kadi ka mensim ke jing sngongu kadai ru ka mensim jing iet blai haba ong jing iet blai ke mud blai ula IT yala ujong khun jong u ban pen em yangi ki brio ki bajat ki berem bangin lat na kata ka jing long pop ke jongi bangin yo kata ka jing sat yang kata ka jing map ni laptop ni ngam ju laptop pi laptop ni pem ju laptop ki kita ki pop ngin ong mo ngi pi ko ngoi mi pa Pikongo ni pikongo. Dan kepuar bom kongo rundai. Ni pikongo bi man la kepuar. Dan em kipuar him ju kongo. Ha? Ta kidan kipuar bangi kongo, kidan kipuar ki bangam kongo. Ha ka bangim kongo, kemun ngile persyaya imei, kemun ngila laptop. Ani ngila saila ya kanu ke ba imei ong. Ti kemun ngi lapan sengusi ya imei, ngilapan sengusi ru ya ublei. Ti kata kam don ke jing iet blai mo haba ngidon ke jing iet blai ngilong ki bas ngauret
ilang ke bokok ngut seneng, nang tang ilong ki kena ki batip sengi. Di namar kata, habahang ni pagi ong makamensim ke jing sengongu, kadai ke mensim ke jing iet belai. Di bingin yo kita ke jing iet ke jing ublai, ngin penbelian ni dia bingin long ki bas ngauret, bat ki bas ngongu haki puar baro. Kenang bangi lakban, ben sengubha ya ublai. Nang tak mensim ke jing sengongu kalong ru ka magnet ya ki kam ki bapela ki jong ublai. Baro nang ngi kuwa ban yo ki kam pela ki jong ublai. Di bingin yo kita ki kam pela ke jong ublai, ni di bendon ya kata kamen sim ke jing ngauret bat ke jing ngongu. Ti kum ki hep ki beren tu ngin ken mau, habang ngilong ki khun ke jong ublai, ngin pen I sya ka parthai bingilong ki khun ke jong ublai, ngin don ya kani kamen sim ke jing ngauret, ke jing ngongu. Namar ba ngila ban pen pau bangilong ki khun ki jong ublai ha ki por baro. Ti tang na kamenta ini ikin ti ni ba kendian. Nda ka benta ke burom ke jong ublai. Amen. Ikong ia tu kana shpang ka ai. Shpang ka ai. Jubab, yo ngau te dan makana ka tu ka masru yo ngau. Shpang ka ai. Ka jing ngau ngu. Mo ken mawe kata bahagani ka step ikong ihikai yangi shpang ka jing ngau ngu bangi dai banang kumnu ban ngau ngu. Bat kum juru bangi dai bandan ya ka mensim ka bas ngau ret. Mo kum ki hep kena am tang ki hep kena wat mangi ki bela he ki bela sanru ngiri bandan ya kani ka mensim ka bas ngau ngu bat kum juru ka mensim ka bas ngau ret. Kublai shibun kong na ka benta ka tu kubor ka bakordor bapiwan ra kani ka step bat ngaklet ban ya tu ka kerteng ka jong ikong ka long ikong RL pobri. Mo ti wat ngau ikong mengakum klen tu ublai undon lem don ringkat bat pi kong unkur khur uya pi unkur khur u ka yeng ka sam ka jong pi unkur khu ba pinang yo ya ka met ka phat ka bakot ka bakhia bat pinang la ru ban shakri ya ublai haki kambaro khamtam ha ka jeseng kan thei ka ba pidon ban bat kum ka general secretary bar ngapen pawru ka jing sngungu ya i organist ha ka ni ka step kata I Mr Balmi lingdo nong pure bat inong ya lam jing roi I ban ne scam renja tu blain kurkhuru ya phi manga pen pawru ka jing sngungu ya ki para samla ba penbet penbiang ki baring ru ya ka ni ka program jong ka jeseng khna ban pen poi shaki yeng ki sam jong phi kum ki hep khna ngapen pawru ka jing sngungu na ka benta jong ki bat menta pan ngila poi shaka benta ban penwai no ya ka ni ka jing shakri ka jong ha ka ni ka step but nga ai nguru yu blay ba ulaya lam ya ka wei pakwei ka program ka bangilai oban pendap ha ka ni ka step nginya ruai ka jingruai ka basan pausan ka jingruai ka basan pausan na ka kot jingruai knaret ka boong kambas ni wat jule tien bitar wat kran pigi kun jong ublay yu jisu wat lem baro sau tli ki dukat ka jingruai ka basan pausan bat hadian kata kerpat ya I pastor jongi I reverend lendan siem ben snu bhaban pelat da ki jingkur khu penwai Kambas ni wajulek tin bitar wakran Piki kunjang ublay yuji suwadan Christmas bun bajanu Christmas kud basmur Kenaret ki jang uday ban long kung dan umen simbaman uba abyahi bat ubayay persyang ban pensyayapi Uken rajang pi bahag ba
shisha Kenareti jong Udai ban long kumta Waktu ai ru ba kajing ai ke jong Jesus Christ pa utrai ba unong penimu jangi kajing it ba ka jong bleu pa ka bana bom jukut lambat kajing selok ka bathiang ka ba pansat bor ka jong men ba khoi tu ai bikin yai long kin yai sa rangkat bat ngi kum kajing sangkana bat ka balang gi barok ko bai lambat ki reunge ka leng satla ka prathai mentabat shuduk erta bom jukut ro amen.